Ada ya, tam nak bom ya, dalam pergi kemat. Ngawan ban up kasur bakon yana Hayan ribuan mentaya yana buat bapa Putrai jomren hat mila dan hangin Nak loy ban le kamon jongin Bari kasih bari janjang Syamikin pai kumni Tua papu cai rambut di dong tong ring An ring baro syami Ai bor ai sorya kiba milajir Bagian yala kahan jengin Nating ban payala jengim Banga itang ladin Head ring de pan pedang jantien jengim Nanan di noladin Jing dan jing stop Most Reverend Wilbert Marwen, Bishop John Kanong Stoin. Hakaba mai menta ila sharai bon snem. Hakate ke jalan yamba nong Stoin. Bat kani kaligasien banengkong bainwan. Hakane kabalang shnong officially. Ban ai kamas bukoy nakabenta jongi way pai way. Banday tang yakane kabalang shnong lengay. Henry kumjuru ya kaparish jongi barokaway. Kat kibala banyopoy. Nangilapen bena. Bat kumjuru kamtam nakastop district lengkoy. Baro hakajingalam kirangba jongi. Kamtam irangba jongkastop district. Lakot ngobhalang ya baro kibalang shnong. Banyodon brengkat. Ngastip shiteng nakipay drunget kin habyeng syariat baca surat kamari jaka ilong ibarit Henry wadlakat taru nga padmap na bishop by nom snow AA ya kani kejinglong barit nom kendong jongi bat pej mentaru kamait ru klemlong menem step sawajam mentapan la lipno sa kaneka pa bukoj hi upop liyo bakat saw Namar ba man u bishop u dev nongmi ujli jong ukpa bukoj. Te komta u bishop jongiru hakane kupor nimla ara banong bauday tang u bishop jong kanong stoin. Henry u dev bishop jong kabalang Catholic solensad.
Kat Shabaulet, Uday Bishop John Kabalang Katolik. Te komta mangi kanikas ngiru, kom ke kon John Kabalang, mangi ipidyang buram yapi Bishop, da ke jinga tap tilang baro ha. Kemen na kumne, ya kimas bukod kan sa pensngo hangi dai padar lamprang. Gayala banyasyong tendiat Teng pa badukun bakumen simbaku. Kachinga chung try chingi Jesu Christ kachingi chung blay. Lambat kachinga slok chung men simbaku. Gendon ringkat bat ki baro. Ngiaingu padyaro pendon buram yau blay try kenrat chungi ubalayalam lenti yangi bat uba lak sumar sukher yangi man la kepor man la keklipmat ngidon hangne menta namar kacing sumar kacing it kacung blay ngai kacing kublay kebakar pang yai Father Leo Marylandem ibadai inong hikai chonga bat iba layalam lenti yanga sya kaba jinglong lendo ngala sa bat I nadu bangalong berdak o nadu bangadon seminari ila sumar hang te porbagandang lek kapo Saint Paul seminari hadin kata dala dep pule ya ka theology o kaya ka philosophy bat ya ka BA ngala tray biang o hadin kata ho swa kata ngidon biang ngala tray bat I sya nong ston ila sumar yangi yanga hanong stoin nanong stoin la sumar sya gawati ngisa kauti apor bal kre yaka piu tu kapor ngiong ka 12 teaden kata la sumar yang aru halai lengkot teaden kata endal adep pule yaka filosofi jonga bat ka BA ngaleng trei biang bat I ila yarap yanga tu ngala don hagajing sumar jong I te kajing im jonga nadu bangadon seminari kala senang hina I Father Leo na tagadaw teng bla duai bat lada bangadon senestai ngasadyo ya kamensim jong I ya jing duai akapor bolong Father bat kiong oki de la don experience ibun bat Father Leo te pinang pa ban duai kiong nga ngong kamdei ga jing nang jonga tangba kude blay bakta ren hoi Father uyalam lenti ha ga jing duai andai ga jinget jongi kadai kabah penkot yang tenak tagadaw ketengah sengok kemen hatu kata-kata ban yo I yai Frelio ba samla bangalas nang temen mai dang samla ma sumar hendrai tagadaw ki ong ki kun ki temen ki kimi ki pa ki samla ma te ilalong kumpa na gabenta chunga te mata gasngi ngasngok kemen ba ai kublai ru yo Father lamprang ma ba don ringkat menta ba tre ringkat ko kene ka parish ngasu kemen ru hoi mentapet ngim don kena kala cam lele kena ga jaka la ai knang yangi bangin yo sneu namar la daga de jaka bahe nginam yo sneu andrai blai ulah penyat yangi bangin penlong sawe andrai menta namar kena kam de ka kam jong blai badu kala andrai ka kam jong kibri tena tagadau ngimla ban penbor ya kibri ba kan laj ka de bandon andrai lada kawan kan wan te menta gasni ngasngu kemen si syadu kata-kata bat kumno ngapoi hangne na gabanta gane namar siapo nong ston kibriu gibanangne na sunong jong tibun basa sa nong ston te mensuaru meneng keren barang ba balang bala rangba hangne barang ba balang basdang laong ba ya gane ka balang jungi 8 im na nong ston namar ngila telot ngila swai hendrei haga jingwan yalap jingwan wan penslur barabor nang tinanong ston nila nang kiu mentang nila yat chaprang ngis ngukemen kila song shit ko ka balang den rei ngila telot ha yong kumta te ngasu kemen namar ba bun na kine kisnong marjan na lengkoi nang ne pat ne kisnong ki adon senong ston te ngam sngu ba ngade na sha jengai ne tatagadaw ki khot yang barabor ladangi don kam jing duai teng awan sene ban duai hakane ga bentar laong yang atung la slam laong nadu jam senam ha bishop wan ban penduai lem asunong jongi halengai te noong ba ladawan si poya dan alat ngan sawan rei
sengu belai tapi kuat sengu belai nganom lagi. Dan raya siap kata kadon mentabat ngadon retreat sibit tengah kelembu program mentaga sengi hapo diocese tengok ngalai retreat bat di padar hante ha mau syoro ha umbir tengok to mentaga singan wan sibit ngat sakiu no selong dengan wan mentaga sing ong yaki bangan wan banduai tengok MP1 siap ban pelong mas tengok te hab yatu yo Paris Press na tahap keren hab yatu ngin sa don ringkat tengok to kita gilapan be tekan ega jing don mentaga sengi kadai kacing khot jong ublei naga benta jongi hakane ka chenong kadai kacing IA jong ublei bau te sei hangi hapo jong kane ka jaka hakane ka Paris tingis movement naga benta kane kacing don jong padar jongi kacing don jong ki sister ki brother kacing don jong pi ki riurang ba kacing don jong pi ki katekis kacing don jong pi ki samla ki heb barit kane kadong kata kacing yang sakhi jongi ya ublei ba im ublei ba sisa uba mangi menta ni penlong ya kene kacing kinya ka kriam bon ker ku ker do ini teto ai ba menta kasni kumbangi kasni buram jong ka trinity bakoi kadai kasni ka ba kerpang habangi kan mau uwei ublei pa ukun baru mensim bakoi andre dei wei ublei tena kene kadau bangi rakhe ya kane kasni buram ka bakerpang hapo jong kabalang ya gacing kerku ga jong ublei ya gacing long ka wei jong ni kabalang setelah kepertai kumbaong di pada rangba menta ba hapo jong kabalang jongi ngidon upop lio henrei haman la ka jaka ngin upa ya ki bishop bat haman la ki dongpat ki don ki Paris Priest ki assistant ki don kine tanah tagadau kabalang jongi kalong kawei setelah kepertai bat habangi don kilendo kemut ngidon ringkat haga upa bekruj haga jingalam jongu haga jingdon jong kabalang setelah kepertai tena markata ko henmen ko para ai ba menta gasngi buram ka bakrau jong ka trinity bekruj jong ga jingalong kawei ka ai ka nuksa jongi ga jinga iet ka jinglong kawei ka jingya teli ha ka jinget hakikam kijam haying hasem bat hangno bangidon khot yangi bangin long kawei tena markata ko ngin duai na ka benta kane ka jing tumu bangin long kawei hau blei haga jinget haga jing im jongi bangin penya per yalade hangno bangidon rengi long kawei ka jinget kawei ka jing im kawei ka balang kawei ka jing pla jongi ya ka jing im ba pura ka jing im ba ne situnam ka jing im bom chukur tena markata ko menta ko henmen ko para be da ka man sim song kinong pop nang dublong kita ke bala kre ban le niam ya ke chung maya bakul nga pla au play berbor maro bagi ko men para la me ko sune da ke chung para ka ke ka ka kita ke let da ke le pala chuma da ke le pala chuma da ke le pala chuma Kamar Kamaria Bakut, Kabayasa Kate Soti, Kiamela Kurukut, Pati Konmen Kopara, Banduai, Junga, Aukai, Lejui. Ublay badan bor baronis na yangi, badan dalamap yaki pop jungi, unyalam yangi sya kajing imbam cukut. Amen. Oh
riu. Kurang mulai syadron, wadakin leu jinsu, hari kemriu wado, ladon kamon barang. Nia yang royali, nilang bagi bagi, nia kendon kurang, bagi semuanya bagi semuanya putra kulai simnen, kupadan berbaro, kukun berbeyupa, putra yuji sukes, kukun lemrodulai, bagi kipok kerjai, tukir kajing kerpa. Benta kene gijing temu baro kaba maki tila terwa hagene gijing pinyago kama suku mu jongi baro kebangi don kebenta kene ke Paris na kebenta kene ke Balangsnong na kebenta pada rangba pada Leo bat pada Sendrop ya ki sista tikat tikis pada pi baro iwei pai wei ko blei ko pa jongi da kaba me pasha ka pertei ya ka tien jong ga jing shisha bat yau men sim jong ga jing pen ku mela pen pau ha ki priu ya ga jing maya ba pla jong me do ai hangi ba ha ka ba pla ya ga jing ai ba shisha gen ku bor ya ka buram jong ga trinity bom chuku bat bangin dem mane ya ga jing along ka way ka ba krau bor ha ka buram sim Kau try chung yêu Jesu Christ kun chung me bayem badu basan sharing kat bat me aga chingalong ka way chung umen sem baku ublay chunom la chunom Amen. Umni makren ka jista ublay utray ulat haw yang nga hakamasdang ka jintray jung u ningkong yang nga nabaro ikam jung u na u mahindai na mahindai ulong laseng yang nga hakabaningkong haswa ka jista ka pertay menba 4 den ki jingjiliw yang nga lakha menba 4 den ki tulong di ba persoy haswa ban pen wandur ya ki lumba haswa ban pen den ki lumret yang nga lakha haswa ba un thaw ya ka pertay bari ka pen tha jongka ne shwa un nget hindaw baningkong habaw ulat haw ya ki beng ngaladon menba ula ringdur ya ki kilon halor ka jingjiliw menba ula penskem ya ki hasahit beneng halor menba ula seng nongrim ya ki tolong ka jingjiliw menba ula bu pahu ya ka duriaw ya ki ba pan tam ya ka hukum jong menba ula thaw ya ki nongrim jong ka perthai nga ngaladon hajan jong misteri bastan ngalong ka jing smo bha jong lenter hakmat jong ngashat kemen barabor ngashat kemen ka perthei ba ulat haw bat ngasmo hun ba shonglem bat bure kaktien ublay Rius pa Brakaway Rius Kutrai, jangi kerten, jangi, kantung kalong
Centur jonggi gunung deseka jinyaro nang manten sak geli kibrang non syun manten lingon Putrai jonggi kerten jonggi kanu kalong kabak lah kapertai warong tak ingat mi umnai ikut cinta wa mi labu uai uri wa mi kema wa mi wan joyahu Putrai jonggi kerten jonggi kanu kalong kabak lah kapertai warong Oke. Dia kajingai jong play la stay haki dulu jongi dan musim bekun. Ko para apa la pensan yang ida kajingai don jing sok ban go you play do try jongi di sukres. Da u miyo rong kedale kajingai haka bangi ementa bani sakmen kajing kerman jongi banyo lam ya ka purom ublay om tang kata ikmen ro haki jinjar dak bangi ni jongi dak om tang kata ikmen ro jinjar dak bangi kabang tip ka jinjar ka benmi ka jinyesha satar bat ka jinyesha satar ya ka musim rangba bat ka musim rangba ka jingkerman bat ka jingkerman kam om pin babe yangi namar kejing jong uplay kalat selesai haki dolut jangi da musim bukut ya wal ahni kene kesti lutrai Alleluia, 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 Alleluia. Ngalong kalinti kajing shisha bat kajing im. Om don uban poi sha ukpa light tang danga. Alleluia, Alleluia, Haleluya. Alleluia, Haleluya. Alleluia, Haleluya. Alleluia. Utrai undang ringkat bat pi. Bel bakut ket kumu Yohanes. Jisu laong halaki senran. Ngadang don sibun ki e baniatu hapi. Andrei pimla bansung tu yaki menta. Andau mensim kajing shisha unwan. Un sayalam ya pi sya kajing shisha baro. Naba unum kren naladehi. Andrei kat ya kaba uyos ngeu un kren. Barun ya tu hapi. Ya ke kaban sawan. Un pendon burom yanga. Naba unsim ya kajonga. Barun ya tu ya ka hapi. Baro kat kabau kupa udon kalong kajonga. Na kane kadau ngalaong baun sim na kajonga bat unyathu happy. Ka gospel jong try. Ngadap de kejingkemen ka bakrau hakane kasngi ka jong try. Kasngi ka bamangi ni aingu bat pendon buram yau blai trai kenrat ubala thau labu yangi ubala thau nadu basdang badula ai ya kani
kasngi ka ba nyau ba mangi ngin song that na gi jing trei chongi bat ngi wan sha kane ka jing mane bat yaro pendon buram ya u sa chisen ngai ka jing kublai ka bakarpang ya I Father Leo Maryland dem kumbang ngalaong nadu mane bastang ba ngalaim malasa ringkat bat ila hikai yang nadu bangadang don na seminari bat ngasngukmen mentagasngi bandon ringkat hakane kajing yaro pendon buram jung yau blai hakane kasngi kabakarpang kasngi buram jong ka Trinity bakhuai ngai kajing kublai ya imaan iba lakot kerpang ban penkan mau yangi ya kajing trang jong kabalang snong ban ya don ringkat ban duai bat ban aingu yau blai tekumta mentagasngi kala urlong hakane kajing penlong jongi ya kene ka kenya ka kriam ka bau blaihi dalade uwan benterwa lengba jongi ki atiar barit jongu kasngi buram jong ka Trinity bakhuai kai ka Trinity bakhuai bun kibreu mangi ngimla ban sngutu ya kene ka jing maya ka bakrau henrei bon na preng jongi ngisngu thu ya kane ngisngu thu ya ka kam ka jong ublei ka baule hangi te ka ai kane ka Trinity bakhuai ka baning kong e ka dei kata ka jing shisha kamut ka jinglong ka wei ublei ukpa ublei khun ba ublei mansim bakhuai balai ka dei ka jing shisha ngio sneu na ka jing pule baning kong mentagasngi kaya thu yangi ba nadu basdang utrai ula thau yanga ha ka basdang ka chingtrei chung u ningkong e yanga wong na baro ki kam chung u na manhendai kolong laseng yanga ha ka baningkong e haswa ga jing sedang ka perthei menba ompat don ki jing jeliu yang lakha menba ompat don ki telong ki bakersoi yang lakha swaban penwandur ya ki lomba yang lakha kadi ka jing shisha jong ka jing don jong ka Trinity bakhuj ba nadu basdang shem la don tang ublei kupa marwei ubala thau ya ka perthei henrei mentagasngi lapen shisha yangi ya kane ba nadu basdang shwaban thau ya kane ka perthei la don ka Trinity bakhuj ka don ringkat bat nak tagadau kane ga jing shisha ka pen I ya ga jing thau ya kane ka perthei mariang bakila thau ya ka perthei mariang kila thau yang ayapi kila penlong briu yang ayapi kila thau ya ki jing thung jing tep baro ke bang yo I te kane ke perthei mariang ka bang isong isa ya ke planet ke badon kendai teli ki planet kila thau lupa ompat la thau yaki sua mak yakine ke baro kila don pat kinong thau ublei kupa ublei khun ublei mensim bakut ulong kane ke jing sisa bala thau bala penlong yaki ke baro te mangi ngidon hakane ke jing sisa ngi mane ya kane ga jing shisha omdei namar batang basunget henrei bangi tip ya kane ngi sanya teli telan hau blei namar kine ki baro kidei naga jing shisha omdei tang namar bakren omdei tang namar bayathu mano henrei kane ga dei ga jing yathu bat ga jing tho kabala kren dau blei hi nak tagadau lawan ra ya ga jing shisha jong ga jing don jong ka Trinity bakhuj ublei pa ublei khun ublei mensim bakhuj kabaar kai kane ka Trinity bakhuj kadei ka niong ka identity lani ka jinglong bapura jongi ka dak kashin jong ka jinglong bapura jong ka jingim jongi namar ladangi don kane ka Trinity ngi don katak niong ka identity ka jinglong Kristan ka basisha namar haba mangi
Ngio i yang ngile ya kata gadik pena haka kerteng ukpa badu kun badu mensim bakut kane kadai kata ka identity ka cing sisa congi ka identity ka cing long Kristan bapura ba tang lengba kane ka jing pen i hakmat jong ka pertai barok ka wei bangi don tang kane ka jinglong ka Trinity bakut bangile ka dak jong ka ding pena ukpa ukun bat umensim bakut kane kadai kata ka identity jongi kaba omla ban kelet lane omla ban buri hangno namar ba kadon kane ke cing syachan na tagadau ka Trinity bakut kadon satlak ka pertai bat galong ublei pa ublei kun na kebenta jongi da kaba mangi ngidon hangno ru ngiyo i bat kitip yangi ba mangi ngidai ki Kristan Katolik ngidai ki Kristan Katolik. U Pope Francis uba lalet no shwa jongi uang yakine haba Ukren haki briu jong ka perthei barok kawe. Wang pet hot ka Trinity ka de ka identity jong ka jinget jong ka jingim Kristan jongi. Hanrei naga benta jongi ki briu kai ka identity bangidon. Uang ba lada u briu ka briu kim don ya ka kam ka jam batrei kim don identity. Kamut don kata ka jinglong briu namar lada trei. Namar lengba ka jing trei ka bangi trei ngi piyo e ka bam kadi lengba ka jing trei ka bam mangi ngi trei hakano kano ka kam ngi don ka bainong ngi yo e ka bam kadi ngi don ka hok. Nagtagadao Paulus buku uang balada uno briu kano ka briu kam trei kam don hok kam don hok ban bam namar don kata ka identity lani ka jinglong briu ka bapura kamut ki briu ki batrei ki briu ki bale kano ka kam ki don kane ka identity tagadao ngimdei ban le ran ya kano ka jingtrei ngimdei ban le ran ya kano ka bangile ngitrei namar habang ngitrei ngidon kane ka jing im kane kata ka identity ka jinglong briu ka bapura jongi hapo ri Europe ki briu ki letrei lada ki trei halengka lane ki trei haki surok ne kino ki jing trei barok kumba trei ban yo bam ki let sa jing trei ki pong da kasut ki senrang kamtam ki pong da kasut ki kentei ki riam stai kumju ki let da ki kali ndala po ya ke jakatrei ki kelyang ya ke to ka jing ka sopti bat ki pong da ki sopti trei hadin kata ki trei baru cisngi bat haba ki trei ki ong bang ngimdei ban bam kamtam mapo Itali ka bangala trei maki kim jubam menstep kim jubam ai ki di tangi kopi barit tang kindet kaba lese ka don tang omdan siteng pelaru ya ke jongi omdan tang ita bad wei biskit barit nangta hakapor siteng sngi ki sura tang wei uruti barit kumne ki ot yo tu uruti ki tap anto da usok saulane daw salat ne hadin kata kisabu da kata ka cheese lane katuka ka forma joga jongki nang taki song hakakot ki tap akapla kisa letrei ki letrei tenga onge ki kumno phila bantrei klambam ai menstep bat siteng ngir pi bam tang turiti barit long kene geju ki batrei lengkhane tre office ne ki batrei hangno kaju ki batrei ying tre sem ne ki batrei kano kitang kumta tengong kumno pio bor te ki ong pech ne lada mangingi bam nginom don bor bantrei namar ladangi bam kapen kelajai tu kakia kakpo pinom don bor bantrei bat pidu ya kakam namar pimla ban pendap Henry haba kakpo kamdei bong batli Henry haba pidon kajing sting kamet kapat pila pantrei tuang pet mapi kinong India mapi pibamja kaja ka ai jing klanya pi tanglai kenta hadin kata pimdon borsu tilada pibam kato kapen kie kat yapi kapen jaitu yapi pimla su bantrei pi samtia pimdon bor su bantrei pimdon bor
Henry lada pimbam pindon kapor. Pibam kindet kedon kapor. Henry menbet gila kumno dapoi menbet pat bam shibun bah. Bam hadu sausan pelengkat bala salikia. Tiga bam tetagadau kalong ki kemen ki bam baru simbil kita wapoi nang to bala trisitom ki bam hang to kilada kislang nyo baje bam jaki dangkut khatar bajeru bam si bam te kani kaba penditana de ki redang step pat kilale traino kila itathli to kila traino ma kila bam lupa le sela bam lupa menmit te le se kala ne kato kajing bam jongki mo te kai kaba ngani man ong ba ka identity ka ching im chongi kumno ngi bam ka chingai ka ching im kristan chongi ka dei ka ne ka identity chonga trinity bakut ba habangi don ka ne ka trinity bakut ka jingle chongi ka dak ka ding na ka ne ken kata ka dlong ka identity chonga ching im kristan chongi ka bapura but habangi nget ngi chania telit lan hoblei ka ching bam chongi ka bapsa yangi man lakasngi ka dei ka ni ka yu kharis kayu kharis bat gicing duai chungi ke baman lakapor omdei bangin habben chu duai baro chisngi bangin khnang ba ngin la ban yo pedang ya kata gicing chung ublei umkwa yangi kata bangin duai baro chisngi umkwa yangi ba mangi ngin chu duai henry kwa yangi ba man kapor man ka klip mat ngi dei ban duai bat ngi dei ban yo kapor na ublei na kani kacing bam na kayu kharis bukut bat na kacing immen sim chongi kacing duai ka baman na kapor kani ken ka ba ai ching khlan yangi kani ken ka ba penne ya kacing im kristan chongi kum kata ka identity ka ba pura bat ka ba shisha tena mar kata ko henmen ko para bi kum kani gasngi buram ka ba kraw kasngi buram jong ka trinity bukut tungin yai ken mau ba lingba jong kani ni don kani ka identity chongi kum ki kun kristan katolik bapura kabalai kai ka trinity bakut na kabanta chungi ka trinity bakut na kabanta chungi ka dei ka ching ie balai ni ong ka dei ka ching ie namar hangne ni yo i ya ka ching ya long ka wei jong ublei pa ublei kun ublei mensim bakut ki wanra na kabanta kacing bha chungi namar baki ie jangi kadon kani kacing ie kaba maki kitei kipen i hakaperthei ya kacing long blai bapura ba kani kacing ie chungki kalong kawei kamdei kaba ya per kamdei kata kaba chengai kamdei kata kaba thut kamdei kata kaba shu ie chipor handrei kadi kacing ie kaba ne sirta katrinity bakut kawanra yangi ya kani kacing ie kacing ya teli ka bafura ha kacing im play bat ha kacing im chongi kipriu ba lingba kacing trei chongki kacing trei chong ka trinity bakut ngiyo ya kacing penim namar ba kacing ie chongu ngiyo ya kacing isnei ngiyo ya kacing map namar kacing ie chong play ngiyo ya kading pna kadai kacing ie kacong play na kabenta chongi namar lingba kading pna ngi yo ya kacing penim ngi yo ya kacing map di kipop jongi ngi yo ya kacing job jong kacing snew bangin job ya kapok ngin job ya kabasnew hakani kaperte tena kita gadau kading pna kadai kacing im na kabenta jongi kabapura kabang yo ya kacing map ngi yo ya kacing isnei ngi yo ya kacing penim tekane kadai kacing ie jong ka trinity bakut na kabenta chungi kacing ie jong ka trinity bakut kawan na kisakramen kaba kab ula ai ula bu hapo jong kabalang baling ba ka sakramen jong ka baptisma ngi layo pediang ya kane ka trinity bakut yangi lapen baptis da kane ka trinity bakut ko Yohanes ngapen baptis ya pi haka kerteng pa badukun bad umensim bakut ngilayok pediang ya kane ka trinity bakut na du bastang kane ka de geching ie ka basisha ka jong ublei ka jing ie jangi ba ublei ukam tra yangi na du bangi kha kane ka pertei habangi wan ha ka baptisma bakut habangi pediang ya ka baptisma bakut na kita kadau ngiyo ya kane ka trinity bakut
bat leng ba jong ka ni ka Trinity bakut ngi sayo ya ke chingai ke badap pura ha ka chung im jongi teu pa bakut biang pu Pope Francis uong ya kini ke kentin kan mau lada mangi ke ba pen baptis ngi pendon kam bakla ya ka ni ka formula ban pen baptis ka baptisma kalong tin parang kiong invalid kamut kampura menta lada kino ki briu ki ong lani ulendo lani manga ngan ong haka kerteng jong kabalang sinong ko Yohanes ngapen baptis se pi kerteng pa kun simukut wala da pendon kam kata kalalong kampura kam dei ka baptisma omla ban pendon kam da kano ka ketin nang ta hap ong bet nga penbaptis kemut ko Yohanes nga penbaptis ya pi hakateng pa ukun ban musim ukun omla ban pendon kam da kuwi kikitien hangta omla ban pendon kam ban bu kano te pa bukun wang bapet lada na katagadaw na kiniam baper kiniam Kristan jongi lada ki bakla yakane kamdon kamlong ka baptisma ka bapura kamlong ka baptisma bapura tena kene kadaw ba mangi ngiyo yakane ka Trinity bakut lingba kane ka formula ka bapura ka ba kabalang kalabu bat ka hikayangi ba mangi ngilayo pedang ya ka Trinity bakut nadu basdang klamdon kano gacing bakala bat kane gacing iye jong ka Trinity bakut ka penyo yangi ya kane ka Eucharist bakut kayu karis bukut kaba daga chung ie chung ublay ula ay yangi daga chung ie chung ula ay yangi ya kane kayu karis bukut bangin bam man kapor bangin penlong yala de haga chung ya de bad ublay ba ublay usa bad ngi mangi ngisa bad u namar kane gadi gaching bam man sem kaba psa yangi da kane ka Trinity bukut lingba kane kayu karis bukut nantang yo ya kane ka ching iet na ka Trinity bukut ya ka sakramen jong ka ching pla ka sakramen jong ka ching mapo kane ka ching iet bakraw jong ka Trinity bukut bangi sayo ya kane ka sakramen jong ka ching pla ka sakramen jong ka ching map yakipop tenak tagadaw pendon kam hok yakine namar kane ka ching iet basisa jong ka Trinity bukut bangi yo ya kane ka ching penim ka bapura hangi ngi dab daga cingkemen sisa namar ngilong ki priu ki badon bok bat ki bapura wat lada bunsin na pleng jongi ngim tu ya ge cinget la jong walada bunsin ha pleng jongi ngi artatien ya ge cinget la jong walada bunsin na pleng jongi ngi sneu bang ngi duai shi duai ngim sem la yo bat ngi artatien henrei kan mau ya kane kine baro kidei tang kita kijing sya pensoi kidei tang kita kijing sya pentut haga jing im jongi kidei tang kita ki bahasa yalam bakla ban pensting yangi kapor jong sudukrei ban ayangi kita kijing mut perkat ban pen artatin yangi ban pen kulumar jingmut yangi te kohenmen kopara wat ailat bakine kinja haga jing im jongi walada kawan to yaiken mau bakapor jong play kapor jong ka Trinity bakut kala ai pura yangi ba mangi ngin yo ya kani ga cinget ka basisha ngin shania teli telan tang hau play ngin shania hau namar ki baro ka ba haka bakut u play utip na ka benta jongi te namar kata tolong ki bas kem barabor haga cinget jongi bat mentau snem kumba ngila yo sneu baka de usnem jubili ubala penken mau yangi bangi long kita ki nong yat pelkrim sha ka cingkermen ki nong yat pelkrim tena kani kadaw u Paulus bukhut mentaga sngi wang yangi ya pi la penksan da ka cinget ya pi la penksan da ka cinget pidon kani ka cinget pidon kani ka cingsuk namar ublay ula ay ya pi lingba ka Trinity bukhut lingba u Jesus Christ dai mau ubala penbit janai na ula ai ya ge cingai ai ha ge cingim jongpi to kemen barbor wat ju artatin
walada syak ya lambakla, walada pisyak tenju, walada pisyak pensoy. Hendrai to kemen namar pilong ki kun jong blai ngidon kanika identity, ngidon kanika trinity na kabenta jungi namaru blai u iye yang ihadu kata-kata. Tekani kadi kabau Paulus buku dokren ha ke jingpule kabaar mentagasni ba to yai kemen barabor to shat kemen batu yai kermen haga jingim jongpi namar ublei ulawanra ikuburam bakrau na kabenta ka jingim ka jongpi. Teka gospel kaya tu yang iru ba ublei ulale yakine ki baro na kabenta jongi Henry mangi ngimla ban snau tu ban sempang yakei ka bau ublei ule na kabenta jongi ngimla ban snau tu pura yakane Henry ula ong ba ujisu ong ba pej endau mensim jong ga jing shisha unwan un sayalam yapi syakane ga jing shisha baro na ba unam kran nala dehi Henry kat ya gaba uyo sneu ukran bat un ya tu happy ya ki ban sawan kini kidei kiba umensem bakut uyai ptin nanti yang iman lakasni kat banginang roy hage jinge jungi kat banginang scam hage jinge jungi kat banginang yai duai man kapor umensem jong blei unang ptin nanti yangi bat mangi nginang sungtu shu namar ngimla pan sungtu lut mentah ya baro namar kakli jongi ka jabing jongi kamla ban pediang lut ya kata namar kalong kabarit hakmat jong blei na tagadau ngin sanang sungtu ngin sanang shempang bat ngin sanang shai ka jingmut jing perkat jongi namar mensim jong ublei udon bat ngi te ko henmen ko parabi ai bakani kasngi ka bakerpang kasngi buram jong ka trinity bukut kapen kan mau kum ngolong yapi ba ublei ulong ka jing shisha ka bangala kren ka baar ka bangala kren kalong bangidon ka identity ka jinglong Kristan ka bapura lengba kanika Trinity bakut bat kabalai kalong bangidon kanika jing iet kaba nella kaba shisha na kanika Trinity bakut na kabenta ka jing imbriu jongi ka jing imensim jongi bat na kabenta ka jing im lawai tena margata tungin kemen barabor tungin sat kemen haga jing im jongi wat ju artetien kum ngolong yapi rei kemen yaine haga jing nget pen scam yalade haga jing nget haga jing duai bat haga jing syakri ya ublei to kamaria sesuti kan yarap kan yasadam na kabenta jongi en yaro yau Jesu Kris. Dem kikle baro
jongi ubah peneng ubah syashkol ya kecing duai kecing kerpat kecongi. Ngi kerpat yemi kutrai. Ngi duai na kabenta kaparis walang jongi. Bat baro ki balang sinong. Kamtam ki program jong kaparis. Ngi duai hau play ba open yat be yarenti. Yaki kam jongi lagi day ke sengrang ba isang kentai beper. Bau blay unilam nanti yangi ya kinong git kam barokot. Ngi kerpat yemi kutrai. Ngi doai na kabenta jong Kristen bat kinong yalam baro. Yalam yaki Kristen penyo kecing sitli. Da kabor kecong oblay wangi niyo kecing sitli kinong yalam bat Kristen baro. Kenlang kebajab kabor jong oblay. Ngi doai na kabenta jong ngi kerpa yemi kutrai. Ngi duai na kabenta kinong pop kelang kepertai baro. Ngai ti kamaria thai seti kepada kami peneng. Bakin kela kebomot na kabenta kane hikar pat yame kutrai. Ngi duai na kabenta kinong trai kabri sawan jong utrai. Ngi duai na kabenta upop liyo khasa upop bakta lingda ubishop Wilbert Marwen ubishop Bernard Livio pada liyo mau Mary Lindam pada lamprang bat kiling do baro bat ki sister baro bakin yo barabor ya kajeng ko cingkhia hakam sim bat gamet ngi kerpat yame kutrai Naga benta kitu ke bala cengai lasa kema dame to khot chakasam jong kajeng long pa jong me batu pasio haki tentong sko joki bakin pai khamat no chame mat kenya telilang ke wei kejengai kum ke wei kasam wei unong ap panen penroi kejengai basir ham jongi namal ngi dei kejeng tha pakordo jong me ngi kwa bakawei kamen sip ngem kwa bakawei kamen sim kan sujot ai ngi karpa de me trai Ngi dua na kabenta ki pang ki bisitom ki badona ki hospital ha ki jing ki sam krang kin yo no ki jing ko ki jing khia kam tam ya ki pai kristan ki ba mla shu ban sumar to ta ba me re ti jong me bakin sa ko no ngi kerpa di me ko trai Baro kiba laterwa kerpang mentakasngi hakane kecing kenya jong kamas bukuj ya kecing temu baper kiba latwai hakane kecing kenya bakin yo pedang yaki da kecing Arab kecing isne jong play ngi kerpat ya me kutrai ngi pan ko trai ba kecing isne jong me kandon bat kipat jong me kibatwai knang ba ya gaba ki wat hop da kecing pasiau jong me kin la banyo da kecing spoon bakloi chong me dau kres utrai chongi amen Yang tangguh pada
Ya jonga bat jong pi kalong ka papriang huna kmat u blay pa badan bor baro da kabaman la kakerteng chong me ko try ko blay chongi ngikerpat to pan ko jakini gichinai da kebangi syakri yame lengba jongki to penlong yakingi kajing terwa bagenjai bat kebam cukut hame dau kresu trai jongi an rengkahat bat pe Toho kenteu yala ke dono Tongin ango yau try u play chongi Da shisha kalong ba hok bat ka badai kadeti chungi bat ka ching panim yahangi Haman la kapor bat ka chaka banay ngu yame ko kanrat ko pa bakut ko blay badon bord bat bom jukut ling bau try chong yu Jesu Christ me baring kat badu kon bala kamar way chong me lem badu man sem bakut me lolong way blay way try haga chinglong tang way person Henry haga chinglong lai way chong ka way Kaching long ten rai Namar ya kaba melapan pau hangi syapang kaburam chong me Ngingay kumju syapang ukun chong me Bat syapang umansim baku Bakumta habala pla ya kaching long blay basisya bat bom chukun Ngin mane ya kaching long bakar pang chong uway uperson Ya ka chinglong ka way chongki, ha ka chinglong tanray, bad ya ka ching yaring kat chongki, ha ka ching krao purom.
Ya kaba ki angel bat ki ar khangel ki aro. Ki che cherubim lem bat ki serapim. Ki bamju sange ban ka ang jaman la hakasngi. Bat ki pen bena da kasu kawai kasu. Hosanna, Hosanna, Torah Yublei Shadron. Hosanna, Yublei Shulam. En Yaro Yubawa, Hata Ketengutrai, Den Pertei Sawada Kaburam Jongli. Hosanna, Hosanna, Torah Yublei Shadron. Hosanna, Yublei Shulam. Ay bat kaday hok babaro ki bamilathaw kinyaro yame. Namarling baw kun chong may utray chung yu Jesu Christ. Dakabor bat kaching tray chong man simbakut. May ay ching im bat may penkut penkentang yaki ike baro. Bat mem ju sange banlum halade yalaw pat. Knang banado bami shadu basap kasmi. Enterwa yakaknya kakriyam bakut sha kakerteng chong me. Namar kota ko try ngikir padrit yame. Badaw ju man simbakut. Man sungup ha ban penkut yakini kiching ay. Kiban kalalong kamet bat kasnam chong kun chong me utray chongi Jesu Christ. Ubala hukum yangi ban penmenta ya kini kicing maya. Nama mauhi ha kamiet balai tino yau ula shim yau kupu bad degabai ngu yame ula duai kerku bad ula kedia yau ula ai yau halakisendran uang. To shim bad to bam na kane pi baro namar kane kalong kamet chonga ya kaban aiti na kabanta chong pi. Ha kaju karukom endala layabam ula shim ya kakuri bat gabai ngu yame ula dwai kerku bat ula aya kahla kisendran uang. To shim bat to di na kane pibaro. Namar kane kalong kakuri jong kasnam jonga. Jongga jutang batmai bat bam cukut. Ya kaban penmi na kabanta jong pi bat na kabanta kibabun. Na kabanta kacing map ya kipop. To le ikane banken mau yanga. Kacing maya chong kacing kata ko try kat bangi penbenta ya kajing saksitom bapelat im jong kun jong me ya kajing mi pat badon buram jong u bad ya kajing kiu jong u shapeneng badru kat bangi ap kmelenti kajing wan biang jong u ngi terwas ngungu hame ya kane kajing kinya kabakut bad kabaim ngi karpat ya me to pe kajing terwa kinya jong kabalang jong me bad to kubur ya ucing kinya bad kajing yap jong u melamon ban penyesuk yangi bat mehi tuai bamangi keban psada kamet pat kasnam jong kun jong me bat ya keban pendap daw mensem baku jong u ngin kelalong kawai kamet
kaway kamansim hau Chris. Don't penchana yagi van long ke jing terwa bam chukot hami knang bagin yo yakanong pateng lembat ki balajit jong mi karpang rengkat bekamaria te soti bekot kakmi jong oblay rengkat bu Joseph bekot ukurim jong kam lembek apostol bekot bat ki martir bakrau burom rengkat bekriu kot baro hakabangisania banyo jingerap Nakajinga side lem baklem kut chongki hakmat chongmi. Ngi karpat kotrai to ai bo ne jing knya ji pine suk chongi un pan roy ka suk ka san bat ka jing pine me ka partai baro ka wei to sngo bha ban pan scam ha ka jing ngej bat ka jing it ya ka balang pilgrim hang ne sla partai ringkat bul syakri jong me publio pabaku chongi Bishop Wilbert Marwen Bishop Victor Lingdo bat Bernard Lalu ki Bishop jongi berkekunhun ki Bishop ki Lingdo baro badupa jongme ba melapan long u jongme tos ngau tas snap ke jing dua jong kene ke ying kesem ka ba melak khot ban lum lang khmat jongme ko pa ba isbun ha ke jing snei jongme tolum lang halade ki khon jongme baro ki bala priang satla ka perthei ya ki men ki para sunrang berkentai ki bala klatno bari kita baro ki bala pensno bahaya me haswa bakin klatno na kane ke jing im to priang ki da ke jing e chaka hima jong me hang tangi kermen bandon bangine hunlang da ka buram jong me dau krisutra jongi dau ba methe sei ha ka perthei ya baro ki jing bha Da'u lembadu badha'u kan long hameu bleu pa buden bon haga chingalong kawai chung men sim bakut baro kaburam bat ka chingero chunom la chunom chungi nang bade ka chingera ka ching snei chung mengin laj barabor na kapon Batgan yo ching ada na gijing janjar baro batkat bangedap kemilinti gijing kermen bakut badi gijing wan pa chong nong panim chong yu Jesu Christ Try Jesu Christ me belong ha ki apostol chong me kajing suk ngai api kajing suk chunga ngai api wat pe je ke pop chung im rai kajing e chong balang chong me bada kajing sbon chong me to ahe kai kajing suk bat ching atle ka wai kat kum kamon chong me ngame ba im badu basun sa chunom la chunom kajing suk try kanon barabo horeng kat bat pi terwa kadak jong jing suk iway ya iway pat
hakmi ubakit no akipop jong kapertay sop kito kibalasya khot sa gajing kawai jong kun lang brat. Siapa nak silang kau? Banya bam, banya sip, ya ka met bagas nam, ka bakordor tam, ka jong me, haka ni gaduan kanya. Ya ka bala kanya daw leng do sat, mendagas ngi, nagabenta jongi way pay way. Malawan hiyar ka ni gaduan, ba me eat palat yangi. Ya ka parish jongi, ka stop district lengkoy, kamtam ya ka ni kabalang sinong lengay. Try kan rat kublay siya hajar ngo, yaw nong sharai, ubalawan ban jingo, ban pek yalaki jong ki kon men sim hakane gapor. Yero yami nagabenta jongu, dang ay hu ka jing start ka jing shampang nagabor jongu men sim bakot. Bon yay long barabor ubas ngorit ubabhamen sim ubariublay. Uba jem not, baru badap de kisap blay baro. Bonla ban penyat ya ke snat nyam kabahe kabayar jong ka jela jong ka nongstoin diocese ni pai shemi ku jisu hakane ko por ba men pensle ye u de ki bor ba ki sap baro jong ki apostle ya ka ba mera pa yo men sim ba ko haki to ai bo ne u ju u men sim on pensle pen kentang ya Most Reverend Bishop Wilbert Marwain hakani ko por para ki por baro ki bandangwan try chisu koblay siya jarngo yang iway pay way kiblayo kat kani kalat ban wan ban saki ya kani ka jingwan jong unong sharai over e shisha yangi ngikan mau kumno habaw Paulus Apostle o Barnabas, bat ki way ki apostol ki lek banyalap wat si kishnong gentle. Pon ki breu ki wan nakaleng saudong ban snap yaki. Kadno kam tam lele mangi, ki balong ki kon jong kabalang. Habang itip bo nong sharai baye chongi, wan hasenda jongi, wan hajan jongi, ban kerku yangi, ban ayame ko Jesu hangi, ngidap da ka jing kamen, kabapalad liam, bat ngishlay da ka jing eat na kidono jongi way by way. Pensle pen kentang ko try ka stop district lengkoy hakaba ki rangba ki jongi, kilayale shitom, nadong shadong ban pen bit pen biang yaki ay baro. Nakanikadara kabaitanat, yaki sound system, yaki might, yaki light, yaki ay baro. Kaday ka jing tray shitom chonki. Jisobe koblay shi hacharngo, yaki paid reungay kibas bon man sim.
Kibalayan no shakaduan jong mi mendega step. Banterwa yalaw senyang uben hey. Banterwa yalagi jong ki jing terwa shami. Keruko yang i way by way ko try jisu. But pendap yang iru. Hagani ka parish jongi. Bangin long barabor ki besbon bat ki be e jami. Bat ki ban shakri yami barabor. Kat bangidang sa hagani ka sla pertay. Kaburam hauk pa badau kon badau men siem bokoy. Ya imos Reverend Wilbert Marwain ibalay don lang badngi hakani kapor kum ka parish kum ka sub district but kum ka balang Catholic. Lada kam day ka jing e jong ite ilalek bek tang siyeng ki paralok hiking. Mo Bishop, ladam day ukpa badonye ka mensim kpa ka mensim u Jisu ka mensim apostle lalek bek siyeng ki paralok lajong. Mana day mga lalik tiya, lalik bamja, lalik disha taray mo. Then ray pek Bishop pat kumno don ka jing e de shisham na ka benta jongi iway pa iway. The kublay shibon Bishop be yaga jing subon jong pi jinglong bakloy jong pi wala na pidang one retreat na pinlay retreat na piyo. Lenti lalong kung ki apostol shisha hikin. Karbanang mut late retreat one shua hangni nakabenta jongi way pa way. Ngelay ka jing tapti ka bajam nakabenta ibishop be jongi. Ngirong lang yaro you try. Yaro you try. Yaro you try. Yaro yaw try. But I kublay ru yay nong board jong Bishop Babu Thomas. Ibalayadon hakti kajat jong i Bishop. Bayo iur yo ikelon yo kumno Babu Thomas bas ngay mo. Nang laban Christian yo Bishop they way ru na paralok jonga. Tes ngo komen kublay shibon Babu Thomas. Yagi jingedon lang jong pi. Ting ala pasyaw yay Bishop ngong pi hapsyong. Ya imos Reverend Wilbert Marwain. Ibalayadon lang badngi hakani kapor. Kum ka parish, kum ka sub district, but kum ka balang Catholic. Lada kam day ka jing e jong ite ilalek bek tang siyeng ki paralok hikin. Mo Bishop, ladam day ukpa badonye ka mensim kpa ka mensim u Jisu ka mensim apostle lalek bek siyeng ki paralok lajong. Mana day mga lalik tiya, lalik bamja, lalik disha taray mo. Then ray pek Bishop pat kumno don ka jing it de shisham nakabenta jongi iway pa iway. The kublay shibon Bishop be yaga jing subon jong pi jinglong bakloy jong pi wala na pidang one retreat na pinlay retreat na piyo. Lenti lalong kung ki apostol shisha hikin. Karbanang mut late retreat one shua hangni nakabenta jongi way pa way. Ngelay ka jing tapti ka bajam nakabenta ibishop be jongi. Ngirong lang yaro you try. Yaro you try. Yaro you try. Yaro yaw try. But I kublay ru yay nong board jong Bishop Babu Thomas. Ibalayadon hakti kajat jong i Bishop. Bayo iur yo ikelon yo kumno Babu Thomas bas ngay mo. Nang laban Christian yo Bishop they way ru na paralok jonga. Tes ngo komen kublay shibon Babu Thomas. Yagi jingedon lang jong pi. Ting ala pasyaw yay Bishop ngong pi hapsyong. To gajing pediang yakani ka sakramen ko try ko blay chongi kan mento yangi met bat mensim kat bangi pla ya ka Trinity bakuj bam cukut bat ya gajing long ka wei jongka ya ka ba omla ban penpra daw Chris utray chongi amen kat bapi tunggu laga jong kli na gabenta gajing kerku. Badon bor baro un kerku ya pi ha gajing snei chungu bad un the api ya gajing start ba pelat im amen don psa ya pi brabo de gajing kai jong gajing et bad un penlong ya pi ki bayai ne hakikam bakut amen do un pen pai ya gajing jam jong pi shauhi bad un kedau hapi ya kalenti jong gajing suk bad gajing sebun amen bad gajing kerku jong ublay badon bor baro ukpa badukun
บัดมันเซมบักคูดกันเฮียร์ลอจงพีบัดกันซาบัดกีจุนำโตยาลิสุกกามัสกาลาวาย ngemla kem da ai ka burom ka pakrapang bakajiro e oblay tekandat nagmantab la le bun ki e kama phla halot ni wepe hakane klemat mamta ni onglang senioro e meg jisu niero e meg jisu kublai shibun ka tra jisu te ak jogopor kon cham ai kublai krapang ya bishop Wilbert Marwen Malon kung son jingi hagne gasngi kublai shibun bishop ya ka jinglong doklo jung pi ba ka jingwan jung pi hagne ga parish jungi ka subsik jungi subsik lingkoi kamtam e hagne blang shon lengai katno sha kalong ka basngu shinga ka jing sngu pumut pumat ka ba isong kunru kamtam mek le niam ne rukom ha ba gede ba niya bentalang jungi ipai runge UAP we kublai shibun bishop ya kene ka jing e jung pi ya kine kicing ya kine paru nge jingi ai ba kicing wan jung pi ka long jigar kun ta jingi bat nginang la banyo ya kicing kemen kicing shinga nginang la banyo ya kicing sem keban la banyo chiprang kicing skam jo jingi Kristan to blen ku ko do ap ba penebit nang ben ko nang khia ba fen la banyo chiprang ha ba kumno bat peng kentim rotam jong blai pa blame sim Kiktiru kumagadat ke jingkamen kal bangi dangir wai ki banang lendet ya tap jingkemen ka bakrau bat nga sngo sarong sngo kemen ban yu i ya kaching nget kaching roy jong kaching im jong pi nga sngo kemen hadu kata-kata babun kiba layakren bat ong ru bagila sngo kemen na gajing don gajing poi jong ifarar lio merilendem hakane ka parish kajing shongshit kajing susnga jing sngo kemen hat namar ngadan connection pelete fakti bawa nam ta jingi ya baro ya farar lamprang ru mo lamprang mo te ai kublai farar lamprang ru kiba tre ringkar ai gajing fakti te kublai shibun ya kisistar to kublai ai fakti kisistar ru katikis jungiru to kapti katikis kirang ba balang le shubun ha kirang ba balang ru kirang ba balang te kinong hikai jongi ya kirang ba balang ya kinong yalam substrik ya phi kiru rang ba do takti bar te ladangit poi ban let ban kiu shaulum menne ngilayat nang ne nakpo kidon kimau kendon ngihapan poi hang ne haying mani kane kapan i ba mangi ka ching im chongi ka dei kata ka ching yat lenti bat dei bangi yat lenti ba shu yat bet bet han rengi don kilum ngihapan kiu ha kilum ngihapan chong that
ngi haban mare estate don ki ba la ban mare estate don ki bam la ban mare estate don ki ba ya suki tamba ki poi syakathong tekai kaba ngi don kam haga ching im chongi sa chisen para banget biet kalong ka ching yat lenti chongi haga chinget yat da ka ching yat ban kiu hakilum da kitu ki mau kendon da ai baga chinget chongi ru kan yat suki ublei cukerki ublei ulong uba yasha ublei ulong uba yai ap te ai ba mangiru bangin sngotu pura tongin yat bat hagani ga chingyat kiu mau kendon chongi haga chinget kalong barabor bangin penskem yaga chinget chongi wat ju sha yalam bakla wat ju artatin yalaga chongi chinget wat junget badon kibala ban duai nam ta jong pi ki bakinya ne ki bala ban pet omdon kum kita omdon don tang ublei uba yalam lenti ingi scam haga chinget jong pi bat haba pi don kane ka chinget ka bapura ka ching start blei ka chinget hau blei pila don lut ka ching start baro umdon kam ngingi dei nginong kendong ngingi dei ki batu kum orang ba balang mene ngi dei ki snong ki barit henrei kane kam dei ki snong barit henrei ki dei snong baru spa namar ka chinget ladangi tip yau blei ngi don kane ka ching kaspa ba kade ka ching start ka ba krau ka ba kerpang tam bat ka ba hajrong tam namar ngi tip yau blei ula ong shai na ka kitab jong jing start ba ki batip yau blei ka de jing start ka baning kong te habangi don yau blei ngi don lut na dong sadong habangi don ublei ngi don lut na sadong te na mar kata ko para banget bi scam ga jing shani au blei haba pitrei shani au blei haba pilej banrat shani au blei haba pilek kano ka kam shani au blei unyalam lenti yangi wating haba pang basitom khot ikilendo banduai duai mapi baraboru bat pin sakot sakia ublem saya daya pi scam ka chinget jong pi kumba pila nang roy menta nang kiu saprang nang job saprang nang yat ki mau kendon hadu bana poi utong ka thong jong ka ching nget ka bapura hadu banginda kemen sisa haga ching em jong te kublai subone ya pi ngam kwa suban keren bing sa chizem ge tangkata ngakwa ban pen mau bat bang ngasngo kemen sisa ban yowan ha kene kendong namar ngirung dei nong kendong rei kidei kumngal ong yapi hanong kendong mi kaching mi ki briu bakrau mi ki briu bastat mi ki briu ki batre sitom mi ki briu ki ba ie joblei mi kachinget ka baskem te namar kata mapi manga baro iwai paiwai man lakayeng kan mau pidon laga jongga benta ka baublei ula benta yapi scam kachinget jongpi Sherhem haga jinge jongpi sherhem haga jing duai haga jingle jingaseng trailang le ringkat kumba ka trinity ka hikai ngi menta ban long ki baya teli ki baya ie bat ki baya rap markel yang iwai pat dei ban ya theu ya pet hanrei de ban ya rap markel yang de ban ya ie markel yang de ban ya kentiu markel yang kublai shibun kublai nan ker ku kerdo ya pi kublai komaria kabadap diga chingai pride dan bakha lakir kui panap deng kentai balakir kui sok ko jong pa jisu komaria bakut kimi jong blai turwai nam ta jing nong kop menta berapor ke chingai utrai udon ringkat batpi kublai badon bor baraun ker kui ya piupa badukun badu mensim bakut kan hiara lor jong pi bat kan sa bat pi junam kublai shibun pi baro Blai shibon bishop tapti bara bishop in shondur lang bat pi tang sat ar minute yeng to yeng bet bishop yang nani bishop pai ba yo lut pai ba ra kham jorong ek to ka kamera am to yo blai lut te kunom shai yung jongi eba mut pensai